Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kakasi Students Union KSU lengbau samla Ruben Najar General Secretary haka pratrek nailar aja penrio kala pentep baka sengan penlong bai ge jingelang pajba hau mot kyang nongba akliriat hakharwai trek nailar aja penrio watla ki bor pria district kimshimla ai jingben habakran sigila pathai khubor sama Ruben Laong baka KSU East Gender Hills District Unit kala tho shu DC ke East Gender Hills ban ai jingbet ban penlong ge jingelang ban penshai pajba halor sanli ki mat jingdawa baka seng kalabu hakmat ke sarkar jilla henrai na kalyang ka office trekam deputy commissioner kala pente bakamla banai jingbet namar ka don ke jing mana na kalyang juga district bakala penjari section shispa under fulai jonga BNSS ke bamana ke jinglum brio ke bapalat sangun usama Ruben lapun pa wachu sulungo bakat deputy commissioner tip sete ki an namar omshim latibnya harok section shispa under fulai BNSS nakaliang kaseng kumbang abatai hingi kuaban penlong gini jingilang pajba haman ki district te ngi yat kat kum kaan ngi bu iki permission ling baki DC office ling baki hima ling baki shnong hai ki jaka bagi penlong nomor ki don ki jaka yo bagi penlong tingi pan ki shnong ki hima ki district bapher te nomor bah cleariat pat ngi penlong hapo haumot kyang nong ba teka hap hapo ka jaka juga DC office tinggal abu ya kacing tho hang tu ka Hendro trik nakaliang ki nonggilam joka East Gender Hills District Unit kila abu ya ka kila apu ya kata ka shiti ban panjing bet bakin la ban pelong ya kata ka jingelang Hendri ka basungsi pat kalong ba nakaliang u DC ula penchai pat ba onung la ban bu jingelang hanni namar ba kadon kata katkum ka ula aya kata ka 163 BNSS kabak hanglat ya kinu ki patba ne ki kinhun seng balang ne manu menuru ban pelong jingelang ha katu ka jaka kadabu aya kani kalong na pa kadon ka meeting jung kiwi ki seng balang hapo DC office ka bala mi ka jing hura hat ko por lesi te hausan trik u bunai mi dengan bakla arpotrik bunai mi ki pelat ya kata Henry kabasu sukam kai kalau no ba udisi shim tip pat ya ki kendon jongka section 163 jongka BNSS nambar ba ka section 163 jongka BNSS ko ong ba kata ka jing manai phi kala ban ne tang hapo ar banai bat kamla ban tam pala banyak ka ar banai te menta pat ya ka tu ko shthi bangi pha bangi mar nu arpotrik umi kala kapor kala akut ar banai te menta kemut dengi kwa ban pelong ko nu jingelang tu ngila ban pelong ke jingelang Henry UDC jongka isen tiapat upini da kada ba kadang don kata section 163 temla ban pelong ke jingelang ka pelong kam kai nomor bakat UDC ru untip ya ka i kendon jongka an but bapin ong bet ba kisin ba pilabu kata 163 BNSS ban khang yenu ki jingelang pat ba kamut ba kan ne sirta ki kendon jongka an ki ong ba bali pila ban ai bu ya kata kendon kalong ba lada kami kanu jing hura kabala ban kata ya ka shongsuk ko shongsan ti pila ban impose ya kum kata ka section Henry bapinchu bu ya kata section claim don ka aka kata ta kalong ka aka babakla te nakaliang jongka seng isuba ba lese namar ba kini ki santli ki majing dawa ni dawaru bu ya u bangin bagi di ban wengkam ba di ban tokit ya kajing penya jung yo sirsemen ya kajing ilang atau sing public hearing lese de halo kata ka benta bu umka ban ai permission banging ko ngin penchai ki patpa namar ka jing thumui ka jungi ka detang ban penchai patpa ingka ban le khani dak bajai jai klem don kunu jing kulmar nakaliang ka board strict ni ya nakalinti bade ban pan permission Henry ngi nakaliang ka board strict ki ai dukum kita ki jubab ni ka bamla ka nakaliang ga jungi hingi mla ban pedian ka balong persya ya kaan ka samur ki baki ki kim tip ya kaan te nakaliang jung seng ka khadwai trek in pelong bet ya ka public meeting hapo umur kyang nong ba clearian lada nakaliang ka board strict ki khang ni ki manangi tekin kit hi maki kin bakli hi maki ya ka baja namar ngi wan da ka jing da ka bajai jai ni ko ban penchai pat ba Henry lada kim ai pat
ingi bangin pelong ya kata kajing ilang ban pencai padba tagamut kila pen khenhi ya ka hok jongkari suncha jongkari India hi namar ba kum kaseng kum ki padba ngila ban don kita ki protes ngila ban don kita ki public meeting namar kata ka ka constitutional right ka jungi nu UDC ni nu ka sarkar kam numla ban khang ya kata namar ngi ya itu la ka lingba ka peaceful protest te lingba kan ya kurwa ho ban kenturu shi board district ba lada pidi ban ailat ya kaseng bakanya bet ya terhenti bakanya ya kajing jai ban pelong ya ka jingalang hapo umot kianong ba hapo DC office nim simwan huntu ba ko ban kulmar ban khang ya DC office nim ko ahi ban pelong ka jingalang DC office ni ka silong na ba umot jong kianong ba udan hapo DC office tingi ko ban pelong ka jingalang hantu te pidi ban ai ka jingbet ingi te pimai ka jingbet ru kamlele ngi ngintur bihat wasngi balada kadon kajing penwet na kalyang ka jong keyboard district te keyboard district hi kidi ban bakli ya kai banja hadi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya